Sa shisien ha kane ka video paralok ngan batai ïa phi ïa kane ka rank achievement ha kane ka NV Shopee, kaei kane ka rank achievement. Te da phi peit nangne ka rank achievement ka long kumne. Nyngkong phi ïohi ïa kane kaba ka thoh hangne, Silver Star kaba nyngkong. Long ka serial number, ka don haduh hynñiew tylli ki rank. Ka haduh hynñiew tylli ki rank hangto. Te nangta phi ïohi kane ka recognition, kaei ka kyrteng ba phin ïoh ha ki rank, ki kyrteng jong ki rank hangto. Te nangta ka matching size, ka jingdonkam jong ki team, ka jingbun jong ki team hangne ka pyni. Te katno ka jingbun jong ki team hangne ban poi sha kine ki rank bapher bapher. Te bad ka jingkamai ruh ka la pyni hangto. Te ngin peit mynta ïa kaba nyngkong, kane ka rank kaba nyngkong, ngi khot ka Silver Star, ka dei ka Silver Star rank. Te ka Silver Star ngi hap ban don matching income 500 ki khlieh ki briew na left, 500 na right. Ka mut 500 ngut na right, 500 ngut na left. Te ka mut da phi pyrkhat bha hangne peit, da phi pyrkhat bha ka population jong hapoh Meghalaya ka long la kumno kumno, to ngin buh 35 lak lane to ngin buh, mynta baroh ko klut lang mynta lada ngi peit, 35, 40 lak hapdeng kata. Te to ngin peit na Google mynta to katno ka population khnang ba ngin sngewthuh. Te hangne phi ïohi kane ka population jong ka Meghalaya ha u 2021. Balei nga donkam ban batai phi shaphang population, ngan sa batai phi shibit. Katkum ka census 2021 ngi don 29.67 lak ki briew, 29. Te mynta lada ngi peit, da ngi peit mynta, to ngin, roughly la kumno kumno, at least 38 lak mo ngin buh. 38 lak ki briew 2023. Te kane, lada ka long official, official ruh ngi la lah ban mutdur ba haba 2011 ka long 29 lak, duna 30 lak, te at least mynta saw, mynta la jan 11 haduh 21, ka mut 10 snem, ka mut la dei hi ban poi 38 lane 40 lak mo. Te ngin buh beit 40 lak ka population. Te na kane ka 40 lak ka population, da phi peit to ka Meghalaya literacy rate, ka jingdon ki ba nang ba stad, 75.97%. Katu ka dei ka ïu. As per the latest population of that male literacy, kane ka jing, ki don ki khynnah shynrang kiba stad pule, kiba don ka jingpule puthi, katba ki kynthei ka don 72%. Mo, ki shynrang dei 75, ka kynthei pat, ki kynthei pat dei 72%. Okay? Te ngin peit mynta, nga mut aïu ban batai phi mo. Te da phi pyrkhat bha hato ka, ha kine ki kam, kano kano ka kam ba ngi leh, ngi donkam ïa ka jingnang jingstad mo. Khamtam ki jingnang jingstad ki dei ba donkam na ka bynta kito kiba join ïa ki company ruh. Te da phi pyrkhat ki shynrang 75, ki kynthei 72. Te ka jingbun na ka 100 mo, na ka 100%, te ka mut kitei ki shu buh beit 70, 70%. Te kitei ki lai, na ka 100 ka mut 30 ngut ki bym nang bym stad ha Meghalaya, ki bym pule ei mo, ki bym pule ei. Te ki kynthei ruh la kumno kumno 30, 32%, 38% ki bym pule ei. Te ngin peit, lai, te ngin peit, na ka 100 te don tang la, don sa tang 30 lane 35, 40 ngut. To ngin buh beit 40 ngut ki shynrang kynthei ki bym don ka jingpule puthi na ka 100 mo hapoh Meghalaya. Te lada ngi ïa nujor, lada ngi pyrkhat ha ka liang ka network marketing, kito tang kito kiba kham stad, kiba la kham nang ban pule puthi ki lah ban join ïa ka company. Lada ki don ki leader kiba ïalam, shu mutdur don ki, da phi don ki khun kiba nang ba stad, te ki lah ban ïalam ïa ki kmie ki kpa jong ki ha kane ruh long, ki lah ban rung ha ka network. Te lada ngi pyrkhat mynta 400 ngut ki briew ha Meghalaya, 40 lak ngut ki briew ha Meghalaya mynta. Te na kine tharai katno eh kin join ïa ka company. Te lada ngi buh, te lada na kite na, la minus na kite kiba ïu to, 30, 40 lak te mut to 10 lak ngi buh beit ki bym join ei. Te ngin buh tang 30 lak kiba join ïa ka company, 30 lak. Te na kine ki 30 lak ki la bun kiba join kiwei kiwei ki company. Te ïa kane pat de ki ngin lah ban ong ba la kumno kumno te ngin buh beit 20 lak ngi dei ban target ïa ki, da ki briew. 20 lak. Kata dei kaba heh bha mo ha Meghalaya, kata dei ba heh ba ngin la kumno kumno 20 lak te ki la dei ban join ïa ka network marketing namar mynta ka network marketing ka la ïaid bha te ka mut ki la don bun ki company na kine ki 10 lak, 10 lak na kine ki la join ïa ki company shu mutdur la ha kiwei kiwei ki company te ka lehse phin, lada ngi khot ïa ki ruh kim treh re na kine ki 20 lak te 10 lak kim treh re ban join namar ba ki la don na ki jong ki jong ki company. Te to ngin buh tang 10 lak ki briew. Te tang 10 lak mynta ngin ïa peit shuwa tang ki phew, ka mut ngi hap ban ïoh la kumno kumno 10 lak ki briew. Te ban join ïa kane ka NV Shopee mynta 10 lak. Te lada ngi pyrkhat 500 na left 500 na right da ki da uwei pa uwei briew u join tang kawei ka ID 500 left 500 na right. Ka mut da pyrkhat kumta phi, long ka kham eh ïa ngi ban trei ban ïoh ïa ki downline. 500 na left 500 na right. Te kawei ka jingsuk ha ngi ka, ïa ngi ka ba kane ka company ka ai lad ba ka long ba uwei u briew lah ban join lai tylli ki ID, lai tylli ki ID, lai tylli ki ID marwei. Uwei u briew. Te pyrkhat ma phi lada ngi lah ban ïoh, lada uwei u briew ngi kumba nga ong ïa phi ha ka team jong ngi ngin join beit lai ID, lai ID uwei u briew ka mut ha jaka ba ngin donkam 500 ngut na ka left, 500 ngut. Te pyrkhat kan tang katno ngi donkam ban join ïa kane ka NV Shopee. Te ngi mynta lada ngi khot 500 ngut peit hangne, lada ngi ai 500 ngut da ka, ki briew ngi donkam. Hynrei ngi divide uwei u briew lai ID te ngin divide da u lai. Te ka mut tang 166 ngut ei ei, tang 166 ngut ngi donkam na left, na left. Lada uwei u briew register lai tylli ID ha jaka ba ngin pyndon ngin ïoh 500 ngut ka mut uwei lada ngi baroh ki team jong ngi ngi register lai lai tylli ID ngi donkam tang 166. Te 166 ka suk ïa ngi ban ïoh ha ka jaka ban ïoh 500. Te ka mut da phi kheiñ shuh shuh ïa kate ka ïu lada ngi donkam left right 1000 ngut te ngi divide uwei u briew donkam ha jaka ba ngin ïoh lai 1000 ngut ki briew. Te ngi register uwei u briew lai lai ID te ngin divide da u lai. Te ka mut la kumno kumno ngi donkam tang 34 ngut ki briew, 33, lai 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 mo. Te ngi to ngin buh tang 35 na left, 35 na right. 335. Oh long, 335 ha ka jaka ban ïoh 1000, 335 ngi donkam left right. 165 na left, 160, 100, ïu na left. Ka mut ngi donkam chi, peit kumto, nga la confuse ïa phi trai. Ka mut la kumno kumno 167 na left, 160. Shu buh beit 170 na left, 170 na right, ka mut phi la poi ha kate ka silver star. Tip tharai phi la sngewthuh ne ym sngewthuh re. Tip phi la sngewthuh ne ym sngewthuh ne kane ka nga kwah ban pynshai ïa phi hynrei, okay, tharai phi la sngewthuh hi ïa kane ka jingmut jong nga mo. Te to mynta ngin ïa peit kane ka mut lada ngi donkam 166, 70 na left, 170 na right. Lane kumta, kata ka rukom. Te ngin ïoh ka earning kaba 20 tyngka man ka por kaba na ki downline jong phi, ynda phi la cross ïa kane 20 tyngka ka jingkamai na kawei pa uwei u briew ba join ïa kane ka ïu. Da phi join da kitu ki ID ba kham heh mo phi lah ban ïoh ïa kane, lait noh katu kaba 599 bad kane ka 1000 iwei. Da kiwei kiwei ki ID te phi lah ban ïoh ïa kane ka matching, kane ka earning kaba 20 man ka por ba phi thep briew. Okay, kata phi dei ban kynmaw. Nangta kane ka gold star pat de ngi donkam 2000 ki briew, te 2000. Te lada pyrkhat ma phi mynta lada ngi donkam 1000 na left na right. Te lada ka mut 1000 ka mut 335, 335. Shu buh beit to ngin buh beit 400 mo, 400. Te 400. Te ka mut lada ngi don da ki ID mynta, da ki ID lada ngi don hang ban poi ïa ka gold star ngi donkam ID, 800 ID na left, 800 na right. Peit. Katto ngi donkam da ka ID, hynrei da ki briew te 2000 peit. Hynrei katba da ki ïu pat de ngi buh malu mala 800 na left, 800 na right, te ka suk ïa ngi namar ba katkum ka population ruh Ngim don, lada ngi ïaid da ki khlieh briew mo, la ki wei wei briew ka mut tang wei ID ka mut ka eh bha. Ta ka daw nga ong ïa phi ha kano lada ngi trei ngi dei ban sngewthuh ïa ka network marketing khnang ba ngin lah ban jop. Hynrei lada ngim sngewthuh ka mut da ngi baroh ngi ong, ngin join tang kawei, ngi khot tang kawei ruh lah biang. Ka mut shano phin poi, kam myntoi re ba ngin trei network marketing. Ngi trei ngi dei ban nang kumno ban trei. Long kumta mo, ngi trei shitom shitom long re. Hynrei ki ong smart work pat de mo. Smart work ngi donkam ban achieve ha kano kano ka business. Te kane ka dei kaba nga batai phi ka long smart bha, ka long kam dei kaba eh ïa ngi ban kumno ba ngin pynsuk ïa ngi ban achieve ïa ka rank. Kane ka ngi dei ban ong smart work mo. Te nga batai ïa phi kumne tang ba phin sngewthuh, hooid ba ki don ki bym lah ban join lai lai tylli ID, nga ong ïa phi register shuwa lai tylli ID ki team jong phi baroh lai tylli shuwa. Ynda ki lah kamai ki lah ban activate da kaba suk. Ynda ki lah kamai. Te ta ka daw nga ong ïa phi ban achieve ïa kano kano ngi hap ban long smart, ba ym dei ban long ngi trei shitom ha ban ïoh 500 lada ngim invite lai tylli ID ka mut phi trei shitom ar shah lai shah ruh. Hynrei kito ba trei smart pat de ha jaka ba kin ïoh 500 ki donkam tang 160. Che tang 170 na ka mut. Kata kein ka dei ka smart work. Tharai phi la sngewthuh ïa ka jingmut jong nga, ngam donkam shuh ban batai extra ïa kata. Te nangta lada phi poi ïa kane ka Polestar, ka Polestar pat de 5000 na left, 5000 na right. Kaba mut 5000 na left, 5000 na right, ka mut la kumno kumno phi donkam, 1600 na left, 1600 na right. Okay, tang 1600 na left, 1600 na right. Ha ka jaka ban don briew 5000, 5K, te ngi donkam mynta tang 1600 na left, 1600 lane 1600, 1700 na left na right, phin poi noh ïa kane ka ïu. Te 15, 1600 ngi ki briew 10 lak ka mut ngi dang lah, peit katkum ka population ruh ngi dei ban pyrkhat. Te ngi dei ngi long ban smart bha ba ka rukom trei khnang ba ngin lah ban ïu. Lada phi sngew ïadei kane jingïu, subscribe, like kane ka video jong nga, sa comment ruh hangto. Ha kawei ka video, kane ka video kiba like ngan jied, kiba best bha ki comment nangne. Nga kwah ban ïoh shibun ki comment, kiba best bha ki comment. Bad ha kane ka ïu da phi, ynda phi la dep peit kane video, da phi best bha ka comment nangto, phin sa ïoh ka gift, surprise gift, ngan sa text ïa phi. Ynda nga la text ïa phi ha katu ka YouTube, ka comments jong phi, phi dei ban peit sa WhatsApp ïa nga, ngan ai ïa phi ka WhatsApp number jong nga, ngan sa ai gift ïa phi, surprise gift. Ka dei kaba rit eh, tang ba at least nga pyni ba long, at least nga sngew ïa kaba phi la involve ha kane ka YouTube bad ba phi la peit ïa ka full video, te ngan sa ai surprise gift ïa kino kino kiba ai ka best comment ha kane ka YouTube. Okay, back to the channel, to the video. Nangta ngan ai phi, ngin don kane ka Diamond Star, 20,000 na left, 20,000 na right. Te kumba ong ïa phi 20,000 na left, 20,000 na right, ka mut kan long 18,000. Ha jaka ban ïoh poi tang 20,000, haduh 20,000 ka mut ngi donkam tang 16,000, 16,000 left, right da ki ID, okay. Te 16, 17,000 te ngim pat poi ïa kata ka 10 lak, te ka mut dang lah hi ban poi sha kane. Te lada ngi peit shaduh ka tong phi kane ka double diamond, phin katu phin ïoh 10 man ka por, baroh kine te phi la ïoh, phi ka ïoh 10, 10, 10 nangtu. Te kine ki diamond pat de, double diamond 50,000 na left, 50,000 na right. La kumno kumno ka mut 350,000 ma. 50,000 ka mut 16 na left, 16 na right, la kumno kumno. 17,000 na left, 17,000 na right kumto. Nangta kine ba ïu. Ka tip kano ngan kheiñ ka 15,000 lada phi ïu. O, shi lak sanphew. Shi lak sanphew to katno ngi donkam. Te shi lak sanphew. Te lada ku khlieh briew ka mut shi lak sanphew ngut phi donkam ki briew, ka mut la shi lak sanphew na left, shi lak sanphew na right, te 3 lak. Te na ka 10 lak, 3 lak ka mut ka la eh bha ïa phi ban compete ban poi ha kane ka rank. Da phi pyrkhat bha. Da ka ID pat de divide da u lai, ngi donkam tang 50,000 na left, 50,000 na right. Te phi i ka suk. Te ngi poi ha kane ka, da haduh ba phin da poi ha kine, ha kane ka rank ka Crown Ambassador, ka mut 5 lak na left, 5 lak na right. Lada phi kheiñ na ki briew 10 lak, kumno kumno kumba ong ïa phi, 10 lak, 10 lak ei ban join company te, ka mut baroh ha Meghalaya te ki dei ban join ban poi ha kane. Te ka eh ïa phi dei ne, ka eh. Phi la sngewthuh ïa kane. Ka mut tang lada phi don ki team kiba shabar kine kitai ban ong ban ïarap ïa phi, la phi hap ban pynkiew ïa ka team suki suki lyngba ki team jong phi. Lyngba ki team jong phi lada phi lah ban ïoh ki paralok shabar ri, ka mut shabar Meghalaya, ka mut kin sa Phin sa lah bha ban, phin lah ban poi ha kane ka rank. Lym kumta te phin ym lah, ngin ym lah re ban poi ha kane. Uno uno ruh um lah re, 10 lak na left, 10 na right, na right. Ka mut kan shim por bha ban poi ha kane. Te da phi kheiñ da ka ID pat de. Te da ka ID pat de ngi donkam peit lada ngi divide da lai lai briew ID 5 lak na left, ka 5 lak na right, ka mut ngi divide da u lai. 600 hajar, 1,66,000 na left, 1,66,000. Shu buh beit 1,70,000 na left, 1,70,000 na right, ka mut phi la lah ban poi. Tylli phew spah hajar phew hajar lak. Te ka mut tang 1,70,000 na left, 1,70,000 na right. Da ka ID peit, da ka ID te long phi ha jaka ban ïoh 5 lak te ngi donkam tang 1,70,000, 1,70,000 ban poi sha kata ka ïoh. Te achieve ïa kane ka rank kaba hynñiew ruh ka la suk ban achieve ïa kane. Te mynta phi i, phi la sngewthuh ïa kane katkum ka jingdon population, kata ka 10 lak te nga ba nga shu buh, hynrei kita ki 20 lak, kita sa ki 10 lak ba ju join company shatu shane ruh ka mut kin sa join hi ïa kane ka NV Shopee, namar ka NV Shopee ka dei ka company kaba best tam mynta. Te nga kyrmen ba kin sa join hi ha ka team jong ngi. Te khublei shibun, ngan sa batai pat ïa phi ïa kane ka reward with time limit ha kane ka, ha jong kane ka NV Shopee, ngan sa batai ïa phi ha kawei pat ka video. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Te da phi don kumne sa ei comment sa ei ki ïa sa share bad subscribe kane ka video, share sha ki team jong phi baroh kin sa sngewthuh ïa kane ka video bad ïa ka rank ba phin ïoh. Nangta ngin sa batai ïa phi pat de ïa kane ka reward with time limit, nangta ka reward with time limit kane kiba phin ïoh ki kali kine kitai ka je ban leit shabar re kumno, katu ngan sa batai phi da ka video khnang ba ki team jong phi kin suk, phim donkam shuh ban batai ïa ki na ha ba phin suk, phim donkam shuh ban pynlut por.